Haka South Tarik Risau ko khubor basngausi kalapur kalengkari India basau puai ngut ki Samla Kiew Thah kenthop ikinong hikai kila Rong Thah balang teli kat bakidang hiar na clear jong Lumbah Draupadi kedanda obadon ha jella Uttarakhand. Uway na kita Samla Kiew Thah uday uba tiklu jirwa life science nem karta uba na lumparing udukot jang Meghalaya Sports Climbing and Mountaineering Association ya uba la Beijing lut jingsep hakani ka jing Kiew Thah daka Directorate of Sports and Youth Affairs jang Sarkar Meghalaya. Ikong indalin lingdo Shillong ikurim jong ba tiklu ilay tuho bo ukurim jong ulalit siya ka training la shibanay minta bala penyat daka Nehru Institute of Mountaineering Uttarakhand. Uba walambok lingdo General Secretary ka Meghalaya Sports Climbing and Mountaineering Association ringkat bat ikong indalin lingdo Shillong kila kerpat ikipat ba kilok kijor bat kibahing sem banduay lem na kabenta uba tiklu jirwa ba unlat na kanu-kanu ka jingja pasngusi bat ba unwan pai shalayeng da ka jingkwat jingkya. Hakani ka jingsha Rong Thah bat kayor arngut kinohikai kentai kilidi instructors kila du no yala ka jing jongki. La don ru kat tu kat Ngut na kini ki bala Rong Thah la yo ban pelat yiki. Nagalyang kaya kasem tingi dap da jing sosi ko bakra bang lai I yakni ki khobor ko mi bat kapapen jaw mat ya ka yeng hi baro ki bai kandu in jing e mo te khamtam e na ko mu kle jang ki yeng bo pe ya ka yeng kasem bat a member of the family ura sakut chejong duam ko bangi ong mo te kane kadai ka training course jong ka advanced mountaineering course ya ka ba shispa arfu arngut ki khna ki don na pedeng kine shispa arfu arngut kila bu ta ka slot bagin ki ar lai sautarik te kila phya ka group te une u khna jangi tiklu jerwa u ha group ka ba manin ka ba sautarik men step kimi saudi na ka advanced base camp bakin le summit ya ta ulum Draupadi ka danda tu hadin bekila complete ka training namar hadin bekila complete ka training ki ju ay ka ji kai ki how to survive in mountain mar ki ju ay ka training how to navigate in mountain mar ki ba bun ba ki tactics ba phi win pla imira jong te ka sujano nimte pa ka kansan kawan ka natural calamities ka ba ki akando ba ka white out ka bangi ong ka ba dumlo ka ba makiru kila shuya mon ba sa fuengot kila shuya long scattered chane chatai but na pedeng kita ki sa fuengot khat sa ngot kila shuya ya klumar chaneng serum bat kila ya poi medang mene ar sa kanta kila shuya ki jar chaneng serum kila poi mene bat ka rescue team ka ba menin ki ba ki khamla ban le chejong na ka daw ka jing hap ka yor ka bang heavy snowfall but ka white out what ka helicopter menen ro ka ba ayo jingtip ba ka helicopter ka bakit ka first team of SDRF team Indian Army but ki IDPP ka poi base camp hadin poi base camp kimla shu bagile sha khamat namal na jing jor ka snowfall te hadin nangta ka second anda kila on phai kit second team ka jan ka ta ka bad weather te menne kidang up ya ka window clearance of weather ba anda la pli ka window kin le te menne ka team ka poi habu base camp te ngirang up nta ba maki kitu ki rescue team on ground kin let ban rescue ek tu ki basa kut chejong then you hope for the best but haju ko por only God's miracle kabala ban mo kabala ban aya kata ka jinga da ki haju ko por na khalyang jongi ni shu expect tang ya kata ka ni shu bo da jing doi ba ke pa ki pa ba phin so ba habani bo jing doi lem nam ta jong ki ni ki team ki basa kut pero arsan ngut khat kum ka list bang yo missing people ki arsan ngut te kini ki dang don hak to ko jaka 17,000 feet te menta issue po tang ha jing doi boro hinya ibo jing doi no ba ngim tip ka ja ai situation hang to only the ground rescue team ki bala an a ya ka full details tingi dang up ya ka details na ki ha kane ka training na po north east ki don arngot in Assam but I Meghalaya ini tiklu jerwa kila le ka course ka sang khat lai tarik une ubnai September kaliban kut haka khatwai tarik ne ubnai October te maki kila training hang to kila don hang to ba haju ko poru ba something shibnai kadi ka course ki ba haju ko por ngai khuble ru mo ya ka kamtami ba John Khashi bari president jo ka MSOA ba shim khia ba te initiative ba
what nakaliang jong chief minister u man nakaliang government kilaya take initiative halo kan ka case wajia ya ini khna jungi ba haju ka por kum u general secretary jong ka Meghalaya sport climbing and mountaineering association ngadap ta jing so khia ka khra ba for the first time in the history of mountaineering hapo India ka jia kum ni te ngi da so khia chi sha mo te what nakataru i wala gi hangne ni so kum ne kat no ngi so nam ta kiwei ba ki bari ki ba hi ki ba hasem ba ki ba jam ki ba i ki ba thon jo ki ba sheme re jing ja da mane kharu bi ji ka rescue team on ground ki la le te ka shimpo ra no nyo phra kan ta ba kin poi ha to spot te ngi nang up ka ta nama ka phone call kam long sa to only satellite phone ro tang kap to kan tali ki satellite phone jo ki ITBP ba Indian Army te ngi up tang ka ta final call from district magistrate of Uttarakhand but na ka liang jong ka government of Uttarakhand ba kin sa ya ka jing pentip details ba kham ha tengi shop tang ya katai what we hope for the best for their safe return kane gari ka sien ka ba ar ka jong I ila pendep ya ka basic mountaineering course na National Institute of Mountaineering and Allied Sport na Arunachal Pradesh how unai March April but ila yo good performance but ka grading he got very good because of his performance mai ila yo good grade te manta pat long isayo banli makat kum ka jingpenya ka mountaineering la fikwa ban lo mountaineering in happen dep ki course ki ba pher te kadon ki basic ki advance mo te te ma I dang ka course ka ba ar na kisan tali Thôi, thì qua bên cạnh bạn và lòng nghề cái bạch bạ bảo rồi mà kinh chụp lên bụi trên vai cái đấy tăng cả dừng lệ play cái chồng play mà là ni nhím lạ bên tiếp cái bạch trai cái hàng tu thì nhím lạ bên dưới thì tăng cả tay người qua kinh bụi trên vai lắm cái và bảo rồi lòng kinh nhà lạ bên quay sụp kinh cha đó thì bạn cũng chưa rồi cái government cái lòng bakal lòng hỏi cái government rồi lại xin kia rồi cái này thì người chụp mình cần tu là cái liên cái chúng ta lòng bakin khăm bên cloi cái lòng khăm bakin yok ta cái chinh yarap cái khăm cloi tăng cái tay